Kumno paralok baroh, to mynta sngi ngin ïa shet noh da une u sohsaw salad. Nga la shim une u sohsaw saw tylli, te ngan dung da u narsuh kumne. Une u sohsaw em nga la tah umphniang, ka dei ka umphniang bam mo. Dei ban pyn bha kumne ba kan rung bha tu ka umphniang baroh khoit hapoh ruh. Peit sa khleh bha kumne ba kan ngam bha tu ki umphniang. Hadien nangta ngan sa kynthah noh ha ka ding. Sa dep nangtu pat de. Sa pynphai, peit ïoh ka ing palat. Baroh khoit ngin ïa pynphai mynta. Haduh ba kan da la ih bha, ka dei ban long ih bha, ym dei ban shu kynthah mynno mala mo. Nga la ai lang u rynsun ruh, u rynsun ruh shu kynthah beit kumne hi. Peit nga la ai umphniang khyndiat ha u rynsun ruh. Sa shu thang beit kumne. Da phi leh ha u rnga lei te u best bha. Te nga ba ngam don rnga mynta, te nga shu leh kumne. Kine nga la dep ot u piat, samken bad une u dhania. Kane peit ka nga la dep pynkhuid u sohsaw bad u rynsun. U rynsun dei ban pynni bha kumne. La dep nangta ai kane ka mluh. U rynsun da phi kwah em ai, da phim kwah nai ai ruh long hi, tangba ka best te ka sma u bih bha tu rynsun. Kane ka la long. Khublei shibun ba phi la peit kane ka video.